Hadian kajing keno jong wei ubriu balatep kerteng kum Sunil Diodhar ubala keno bakajing John ki badang bat nyam tenrai Meghalaya de ki balang Kristan bat kasorkar Meghalaya kabayarap tang ya ki Kristan ubala keno baki patba Meghalaya ki hab ban kala syakanyam Kristan lada ki kwa school hospital surok yang bat boarding electric bat lada kim kala nyam Kristan kinomyo satya kak State President jong ka BJP Mahila Morcha Meghalaya kakong arina nyauta kalaong bakam tip ya kataga jingkren jong u bat ong ru bakan persya lada ukren shisha kumta kani kanong ya lam jong ka BJP na Meghalaya kala kula ru ban pan jing shai na Sunil Diodhar halor kani ka jingkren jong u kajing deka church kajing deka sorkar ka सरकार का बकरशान तंग की किर्स्तान का सरकार हा मेघालय क्लेम पर खात ना का बनता की परा खासी पनार की बाबाद नियम तनराय की परशांग बन आयशितम का सरकार कला पंचितम ढांग पंचितम या की परा की बाबा नियम तनराय क्वा स्कूल कल्ला नियम क्वा हॉस्पिटल कल्ला नियम नो क्वा सुरक कल्ला नियम क्वा इलेक्ट्रिसिटी कल्ला नियम लड़ाबाद नियम तनराय नीम आई यफी सुरक नीम आई यफी कयिंग कसेम नीम आई यफी का स्कूल nim IFE ka dispensary nim IA hap kalaniam lala long kristan yobek klem long kristan keno to ha ko bayade bat kini kum ka jingwan jung I wan jung o ya ka jinglong juman jong ka state jong ka jalla jung I om ban wan ta ya kaniam ka long ka bakarpang lapi dei kristan pidei seng kanu seng ganyam tenrai lani kanu ganyam Hindu lani ganyam Muslim kani kadai ka part jong u lani jong ka badai ha kata ka jing nget jong ki ndai ha baya kren bad ka jing kamat ka baya kren bad I ba pi ong ma pi I ba Sunil Diodhar ma ya kata te kadai ka ngamla bante pi kadai ka jing bakra ka jing kren jong I namar influence bah ka kren khasiru ndai ha kum ha ka jing ya lenti jong ate bat I long ngeye bah ngia miat ngia long kum si paralok kum si yeng si sem ndai ban ong ban kentha pat ban kren hi adu kata te ngam sngo ban bangarung an persya ken ba ndai tang namenta kata ka ban penrung ya kata kan yam tenrai bangin yo ya ka bangin do ka school kam dan kata kadai ka babakla kajing ban yo ya kita ki AKA kadai manga mapi bante ya kalawai nai wan ra ya kan yam hapedeng nai wan ra ya kan nuru wan ra shuai ke jing bha ya ka riba ka jaj ben rio ka ba kongsam ba kum no ngin te ya ka yeng ka sem ya ka ne ka issue nganum la ra ban kren khambon namar nga kren be tangkat kum ba nga sautho ya la di bangaru ngadon ka BJP am banga wan na benta kanu nga wan na benta ka riba ka jaj ben rio wan na benta kini ki paj khasi barit paj bangan ra ya ka khubor jum ki sha Delhi ban penyok sngowi ke jing jongi katai ke deka mat bakong san om banga ra ya kanu ka issue kanyam kalong ka bakerpang bha pidei Kristan pidei Hindu pidei kanu ru lai jong nga ngawan hang ne ban train na mentang jai benri nakaliang jong ngan persyang hi kat bala ndrei ngamla ban tem ngan ya kendo edi te ngan persyang kat bala banamar kani ka ta mat yong mo khamtam yangi ki badon hang ni hapo ka jela jongi ki kasi kakta mat yongi habi ban pan jing shai tingin persyang hi ban wan ra ya kata ka jing shai kat bala dangi la yo jing shai ngin sapa sha ka lengba ka social media